Естественно, никто не понимал. Kita rasa ada bagian bang, ada bagian person, ada bagian dalam sebuah project sudah kita coba. Nah, siapa yang mulai ini step, ketika jumlah kita mulai kejiwaan satu awal mulai. Jadi kita kontrak itu ni kita ketika orang kalau tapi itu nanti kita dua ibu kontrak, tapi dari kita terus ketika orang itu kita masih berusaha. Terus yang kita mulai kalau mulai, kita berhak ketika seorang kita berjumpa. Anh em sẽ tự nhiên ngoài trong trang của thiên người dùng lên cái loại của họ là đời trong trang của các bạn sẽ xuất hiện những cái bọn thì ở ngoài thiên sự của sao là tự đổi Syarai tungin na syarai ha Yala jengim nakmiha Syarai tungin na syarai ha Adu jeng wanu trai tungin yeng na jeng shisha Siki bangi imenta Nusha kei shisha Siki kai bril balai tosti Kipen rung menta Si bakan du aski bangi ha Banis ke Maganong rim piluble Yin sutin yin eske Syarai ha Yala jengin takmiha Syarai tungin di syarai ha Adu jeng wanu trai tungin yeng jeng shisha Jeng sorong bat jeng sobe Yin pen yim ai jaga Rốt cứ ski trong cả trình em Yim lên yim pen so ha Anh lại cứ ski yim pen em Là trình chi sao kre Chẳng cả trình khơi nhẹ nhai bê Không mù la khó nhà nghi Syarai tungin na syarai ha Yala jengin takmiha Syarai tungin na syarai ha Adu jeng wanu trai tungin yeng na jeng shisha Halo ka jengin kador Halo ka jengin kador Tuhit tiyanani Kendit po jeng shisha kan patay U Christian utsawan jeng isyari will banay Ya untung na unyil magpenyak na Tunggu batap kini kejongi Tungin na syarai ha Yala jengin takmiha Syarai
jiwa lo try, aduh jiwa lo try, dongin yang hajin shisha. Aduh jiwa lo try, aduh jiwa lo try, dongin yang hajin shisha. Tunggu menong you try, you try. Ngi ma pening ngejong ngejing ile. Mara pening ngejing jingkel lagi babun. Kini syak sni ke bun set ni. I ngejing kala ngejing iper. Wah ngejing kan ampoi ke sngi ngejing kala. Ki sedang mapengop. Ya ngejing im ngejong ni. Areu jisul ong. Pilong kamuluk ka perthei. Kum kamuluk ban syakri kwe. Tu ya marwain ngejing ora gebang. Ngilong kisaki jong utrai. Tu yo betap kiti jongi. Jisu umar bilong kablu kabrei pun kablu kisah kriya kiwe bila kata kablu kagelabra duk kata om dan kamshu kaian pen papa ilok kisaki jo utrai ilok kisaki ikut jo kajing shai hamnu bagi don lah keleka berdei ilok kisaki jo mule gimana pedeng im hapde ipor joka jingkela ibanya lambakla kini shisha kintaya jinge jongi nomrem joka jing shisha kinyeng ala kasih ilong kisaki jongutrai ilong kisaki ikun joka jing shai hamnu bangidon lah keleka berdei ilong kisaki jongutrai. Ilong kisaki Kanjam Kisaki jo utrai ilong kisaki ikut jo kajing ilong kisaki jo utrai ilong kisaki ikut jo kajing shai hamnu bangidon lah keleka berdei ilong kisaki jo ilong kisaki jo utrai ilong kisaki ikut jo kajing shai hamnu bangidon lah keleka berdei ilong kisaki jo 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 Hani ka step la da piso thu ba philio aga jingmam badu boleh lapan im ya pi la piso thu philio aga jing pen im hani ka step tung yo ban yeng hani ka jan me bang yo ban rai hani ka jing rai ki hajar pateng ban riu la khot ngi de ka karteng la os prai yo la khot phi de karteng ni ka step
baladai fi pas tu bo try ulo pan khia ai phi ilong kom ne de ke jeng ai ke jong try ke bapat im yang abad dia phi ni ka tin jong beli na ka Isaya ka ban riu ka dekhot ka balai kong gu mi tiu wi ulah perta hawi pat boloong ubakoj utrai ki pan ka khandeu boro ka dap ta keburom jungu kinong riam jeng kherdop kilawin pro na ka jing sawa utang bal perta bat ya ka yeng la pendap na ka terem tung yo meyeng ni ka por ka marwai ka jung rai bakoj ma tong boleh hi long bakoj onom don syu monom nu belong bakoj tong yo meyeng lang hak ni ka por yo marwai ni ka jung rai bakoj Japat benril Kidang manyamani Matwai jiwai Long jiukun Yukun hu Kimalale Kashuba Matbaroki bange Yuwai jingarwai Bom jiukun Yaukun Kerting jungu bahalor tam Kerpeng Bahalor tam kerteng, kabakrau tam kerteng, kayeng hajong tam kiket, bagi hima kibor, bagi gerdan kerteng, cumi hajong tam kiang el kirwai. Kernan kiket mati hima kibor bagi kerdan kerteng jome adrosen kerteng halor tam kerteng mahalor tam kerteng gabakrau tam kerteng kayeng adrong tam kiket bagi hima kibor bagi kerdan kerteng cumi hajong tam kiang el kirwa
ตัวเงินชารายพายละดีหากินีกิสงีกิบขัดโดกับเป็นช่องน้องริมนะกชิทีกับอาร์อุปอเฉาเตมทีกับน้องกับไลกับคอดกับนิงกองกับได้กับทีมจงกับยุดซันเดย์กับไลพออาร์จงเมนทาวสเนมบัดกับซับทีมกับนิงกองน่ากจิงสรองบัดกับซับทีมกับอาร์ดากจิงอิมกับเป็นสงบฮาโยเบลย์หากันนี่กับสเต็ปปยังโซบายพี่เวปบารอกิปาราเบงเอกิบวันเชกันนี่กับยุดซันเดย์อาร์ฮาจาร์อาร์พูซาวงไอคุเบลย์พี่กิพาสเตอร์กิบดอนหากันนี่กับปอร์อาร์งดกิพาสเตอร์กิดอนบัดงี้ไอคุเบลย์พี่กิรังบ้ากิลองกมีกิลองป้าคำตามกิซัมลากิบักนี่กับได้กับสกีกับจองพี่เบงหยอดเบงเล็กแมนลังโหตรายบัด
ngepediang sobharu ya ki buon de esi ki bomdei na kani ka balang ka jongi ki palok ki jongi ki bayok banwan na ki weipat ki balang ni pediang sobhai pi ka kerteng ka bathiang tam ka jong traji sunginget bakani ka youth sunday ka bengin yo how news nem kan long ka youth sunday ka badap da ka jingker khu bat ka badon jingmot na ka benta jongi wei pi wei nginya sedang ini ka jing shakri ka jongi ni ka step inyo ban ruai lang ka jing rai ka basan spa san ka jing rai ka basan spa san kin hun badon bortam tu yeng da ka jing shlur ni dei ban yat ling ba ki jing jinjar perthei babun u jisu u yalam man kas ngi man ka por ulakular ban ai ka bor ban job yakinong shun ni nyo ban ruai ni ka jing rai ka basan spa san yin ruai lang na ka bayeng bat hadin ni ka jing rai nga sobha ban khot i ba hamishan roy nong spung inyo ban yalamingi ban puli na kti nga jong blai bat ban duai Sipai baslur u Kristo ye tutur syakmat katma ki atyan umen sim tu king kabor tu play baba waswo samtia so kan piton tu pen ya lagi kma tu soy tala u ya le ju sipai u Kristo ju ken mun padon kota tu yang daka jishu tu ya ing bagi jin Basyur yang tutur syajing yale Ang syurun bila barokwan Yimri yimrei denge Yim syek yim syur ladei batur Wat adu bandaya Lama jing jom rada jing syur Puji suun yara Yen hun padon kortam To yeng naka jing syur Indei banyak leng bagi jing jinjar Bernei babur Suun yala man kasih man kapor ular kular ban ai kabor banjok yakin ang syur instant para baik putrai kajing yale kajur cinjok kalong jongki sipai syapang iba tu syur kem pun sekan dujok im ken itu kenjot kenrang idin inyok pasien hadir kajing jok akan orang Hasyuaya ka bang wan pendam ha ka jing tuai ka ni ka stem ni yo ban puli khendiat na ka ktin ka jong balai ktin ka jong balai ngan puli ka ni ka stem na ki lai banta ningko ngan puli na ka proverb ka lanang ka bakhat riu ka khat ka basan bat ka bakhat phra kishthi u jacob Kalanong ka basaw ka khot ka ban riu kumju kan ka thim jang ka youth sunday ma daw snem ka thi ka ba ar pol apostol shau timothy kalanong ka balai ka khot ka baning kong ter ki kentien ki ba ong kumni proverb nong khat riu ka khot ka basan ubreu baro ubasarong ga donut ulong ga jing ijli hakmat utrai
lagi yakso parakti on omlai naga jing penisitom kajing sarong kaya haswa ka jing jot bat ka mensiem ka bas ngomeng haswa ka jing kalon Siti Jacob kalon ka basaw ka khat ka ban reu Henreu ai ka jing ai ai kham ka ba khambun naba kumta laong ublei uyale persya ya ke bas ngomeng ya ke bas ngau kraw Henrei ha ke bas ngaurit u ai ka jing ai ai Henrei tu tip ya gani bah ki sngi ke ba khaddu kin wan ki por ke basitom namar ki brew kin long ke ba i tang yeladi ke ba i sbai ke ba kren sarong ke ba le kraw ke ba kren snew ke bom ko ngu ya ki kme ki kpa ke bom sngungu ke bom khuj ke ba klem i ya la ka kenja ke ba klem ma ke ba kren siar ke bom sunyeu ke ba runar ke bom i ya ka ba bha ki nong delok ke ba hangamei ke ba le meng ke ba i ya ki ching sngo bha kham tam ban ya ka ba ki i ya ublei ting yo ban puli ka tin ka jong blei ka ni ka step ni le lang ha ka jing doi ko kpa jeng yu ba beneng sin par atrai ngi wan ban dam ha ka sajat ki ba khuj ki jom ha ka ni ka step atrai ni ai ngu ablei ka jing i ka jing snei ka jing kar khu ka jing lor gat ka jom i nak ban ta ka jing im ka jong i wei pi atrai hoi nges kham atrai ngi long kum ni kam ngi long de da ka jing ai ka jom i de da ka jing kar khu ka jom i atrai Nginget scam atrai bade tang da jing e ke chomi bade tang da jing ai ke chomi ka penlong yang i kumni kembang ngilong ni ai ngur trai ke ben yo ban ra lang yang i kumni ha ka ni ke step ha ka ni ke jaka ka kentang atrai ke bengi yo ban syakri ban mani ban pen kraw ban pen burom ye ka kerteng ke chomi ni ai ngur trai ka tin ke chomi ka pen kan mau ha pedeng chingi ha ka ni ke step atrai bagai donut ka basarong atrai ka long ke jing ijli ha kamat ke chomi kum ta trai ni ai ngur trai ka Youth assembly atrai ke beliau ban cit kerpang ai kan ke benta atrai ban bo akan ke step atrai akan ke sengi ya ke bengi atrai ban pelit jingmut atrai siapang ke jing sarong siapang ke jing ngomeng atrai kumta ngi dohai ya ke bengi ban yarap ban ai bor yang atrai ya ke bengin light na gini ke benta atrai ke jing sarong juga donut ke me atrai me ijli atrai na khamat jong me kumta atrai ngi dohai ya ke men sim ya ke jingmut ke jing perkat ya ke donut ke jing i wei pe ke bedana ke step atrai ya ke bengin long ke jing thau ke ba me siam ke jing sngo pha atrai khamat ke jong me ya ke bagi jing im ke jong i ke bagi im mala ke singa atrai kan long ke bengi la ban pen sngo pha ban pendan burom ya ke kerteng ke jong me oi atrai ke tin ke jong me ke pen kan mau hengi atrai ke thu atrai semakin ni ke sngi ke khaddo atrai ke jinglong nya ke ni ke breu atrai kin long ke basngo sarong kin long ke hangamai atrai kin long kinong delok atrai kumta atrai yarap ai bor yang atrai ya bengin nom long kinong delok kan ya ke bengin nong ya ke bengin long atrai ke menang la menang kring ya ke webat ke mensim ke bekodol atrai sia ke hima ke jomi kumta atrai ngi ai nguru ke ni ke por ke pementa atrai ya ke bengi yo mani ya melam ke jirwai ke jingdoi kumta atrai ngi doai ke me yo ban kerku ya ke ni ke step ya benta per ke jing syakri ke jongi ke jing ruai ke bengi ruai roi ke kerteng ke jomi ke jing doai ke bengi pan ke bor ke bengi ai ngu ya me atrai bat kum chu atrai ke jing ruai ke bekar pang atrai ke me sngo ke step ke khubon ke tin ke jomi ke doai ke pang atrai yo syakri u jomi akan ke step ke we ke kentin ke ban mi nak sindur syakri u jomi ke dalam kat ke bor men sim ke u jomi bat nginget skam atrai ha ke tin ke jomi ke yo ban pren ha pedeng jongi ke step kan dalam sisa ke jing ku yang i we ke ber yo sngo bat ke bisa skore ka nginget skam atrai ke mila sngo ber skore ke jing khot ke pat ke jongi nginget IT ban nginget pen kentang no ke por berasa Jangan ke jing syakri ha ke step ha ke jing lam men sim ke bor jomi nginget doai nginget pan nginget bor ke jinget ha ke kerteng ke jomi cisungi doai amen Ublei nyo ban kirku ye pi ba ha me shan roi nong spung ye ke jing puli ba ke jing duai ke jong pi ha ni ka por pat ting nyo ban roi pat ke ni ke jing roi ka ba sa phun riu ke jing roi ka ba sa phun riu ke de khot ke baning kong kong tang uji su hi ha per thei jing im jing kemen jonga ulong ka bor men sim jonga klem ma u ngan hap shisha ha ba sngo si ha u ngayam om don kat u balak ken pam tang ma u hi
u pen tingen hi lok jonga ka jing rai ka ba sau phun riu Ang Jisu hi ha per te jing men jong a ulong ka bor len sim jong a lem ma ha shisha abas go si hagani por ting nyot ban let lang hagi jing duai sho blei ke jing duai ke baning kong ting nyot ban ai ngut lang yo blei ni ai ngut am ta kani ke sngi ke bakrau ni ai ngut bau ai ngi ke beneng ke barang kani ke sngi bing yo ban wan lang ban chakri yo nga ai ngut bakat ni ke para benget bakat ni ke para sam lang yo ban don kani ke step ting nyot ban ai ngut lang ke jing kir khu ke jong u ngin ai ngut lang ke jing iet ba ke bakrau ke jong u ngin ai ngut yo ya ke jing ai e ke jong u ke jing im ke jong i ke jing don ke jong phi kani ke jaka kam dei ke jing jaring khat kam dei ke coincidence hendai ke dei ke ba u blei hiu dan ke jing thmu ba pinyo ban wan kani ke yeng ke pakentang ke jong u menginyo ban mat ke jing kir khu ke jong blei ba ha ke ju opor teng nyo ban duai ni tip bakat ni ho ni don kani ke pon re ki don shibun ki bom la ban don lang bat ni le si na ki jing pang ke jing stom ke jong ki teng nyo ban duai lang nam ta ki ba pang ki ba stom ki ba pitip da ke kerteng
ai ke kerteng ke jongki u blei nyok ban pen khia ki ngayok ke wei ke request bin nyok ban duai lang na ke bentai persa joi ba beri I arela I bedei khina Sunday school jongi I don ha children's hospital ngin duai nam ta jong I but da don kinu ki wei pat ki badan ha ki jing storm ha ki yeng na ki hospital tengin duai bu blei nyok ban pen khia but da don peng jong pi ru akni ka por ki ba wan ringkat ba ki met ki ba pang tengin ra ki kiti ki jong pi ban pen I ka dak tong nyok ban duai lang hang ni ka pongin ai ngui u blei bat ha jo ka pongin duai na ka benta ki ba pang ki ba stom tengin duai lang au blei ba ka pa jungi ba beneng ha ni ka step in trying you ban ai ngui ye me ken try na ka benta ka ni ka por ha ka bangi yo ken try kum ki khun ki jome bengin wan lang sha ka yeng ka ba ken tang ka jome bengin yo ban shakri ban pendon buram ye me ken try ka ni ka sngi ka ba kraw ken try ka youth sunday ken try ka ba lai phu ar ka bangi yo ban rak hilang ken pa ba kodor nga ai ngui ye me ken try ka jing it ka jome ken pa nga ai ngui ye me ken try ka jing ai a ka jome ken try nga ai ngui ye me ka jing ker khu ki jome baro ba me the ka jing em ka jongi ho I ken try ka ningi don ha ni ka por ken try ba ko do de ka jing it ba ka jomi ken pa ba ko do ni don ha pedeng ka met ka ba kot ka ba khia bingi la ban wan kum ni ken try de na mar ka jing isin e ka jomi ken pa ho I don de sin na pedeng jungi ki bla ya ling ba ki jing pang ki jing stom don na pedeng jungi ki ba ya ling ba ki jing e ki jing ya le ka ni ka tayo ken try hendringi ai ngo ba ka ni ka step pat ken try me la pen la yingi ken try bengin don lang ken try ka jing don ka jongi ka ni ka jaka kam de ka coincidence ken pa ba ko do hendri ka de ka jing thumu ka jong me ken try ka ba me pela ingi bengin wan lang ken try bengin yo ban mat ki jing ker khu ki jong me ken pa but how I ken try wala kat ningi don ngi tip ki don shibun ki wei pat ken try ki ba dot ki bom la ban don ken try na ki daw jong ka jing pang ka jing shitom ka jong ki ken try nga duai ka jing pen khia ka jong me ken try ka no ka jaka ka bi ki don ken try la ka long ha yeng na hospital ken try ka snam ka jong me ken try ji suba ko do kan yo ban sa ji ki jing shitom ki badan ka met ka jong ki ken try ken ma na ka bentai arela ken try ba ko do ngi duai ka jing pen khia ka jong me but ki wei ru ken try ki bangim la ban tip ki kerteng ken try ngi duai ka jing pen khia ka jong me ken try ba ko do ngi da duai ki ni baro ken try da ka jing ha ka kerteng ka jong uji sungi pan ki ni baro amen ka jing duai ka ba ar ka bang kwa bangin duai lang ni ka por ka dei na ka benta ki nong kit kam jong ka jeseng samla para bangi ha bangi kit kam ka jeseng samla kam long ka basuk ngala juyo ban long ka wei ni ki nong kit kam jong ka jeseng samla ki snem ki bala let no ba ngasu thu ba ka long ka ba shitom shikat dei e ba kham tam ha ka ni ka juk ka ba menta ban long ki nong kit kam jong ka jeseng samla ka long ka ba e hado kata kata tung nyo ban duai kerpang na ka benta ki nong kit kam jong jeseng samla ngin duai nam tai president jong je seng samla ngin duai nam tai secretary jong je seng samla but bar khwa ki members jong je seng samla bo blei nyo ben sin e but ai ka bor ka bakar pang but ka bakham dan kam ka long bakin don ka min sim jong jing sngorit kin ye kit ka kam da ka min sim jong jing sngorit ka min sim jong jing sarong ka num yo ban rung po jong ki ngin duai ker pang nam ta jong ki but ka ju ka po ngin duai ru na ka benta ki para samla nga sngongo yu blei bangan i kat ni ki para samla ni ka step bangi yo don lang hendai ngatip ki don shibon ki kimi ki pa ni kapor ki pa ki donot ki jong pi haba kin ma wela ki jong ki khun ki bom la ban don ni kapor ki pat pat ki padang ki don nam pedeng jong pi ki kimi ki pa ki bawan ni kapor ringkat ka jing khia ka donot na ka benta ki khun ki jong pi ki don na pedeng jong pi le si ki para samla ki bai ki hinmen bat ki para jong pi ki dang jingai no blei bat te se ni kapor ngatip ka wei ka long yeng ni don la ka jong ka jing e bang itip ki don ki samla ki ba jingai no blei pat kham ta ma ka juk ba mentangi I ka jing ken rei ka jong drugs ka jing ken rei ka jong ka kiat ka bangi isher khai hadu kata bat ngatip ki bun ki long yeng ha ka ni ka balang ka jongi ki ba ki khun samla ki la sha te marau ha ki ni ki jing mlien ki ba sniu ha ka ni ka por kum ka balang kum ki kimi ki pa tungi yo ban leit langin duai na ka benta jong ki ngin kit age jing duai ubleu yo I ka donot ka papat ka jong pi ubleu yo I ki jing duai ki jong pi ki ba pi duai met bat sngi nam ta ki khon ki jong pi what nom give up duai na ka benta jong ki ublei ka wi ka sngi unyo ban pen phai pat e ka men sim ka jong ki hang ni porting yo ban duai art ki ni ki art li ki mat ka wei na ka benta ki nong ket kam jong je seng samla bat ka wei nam ta ki para samla ki badang jingai na ka mon ka jong blei tung yo ban duai lang
Try bakodor hagani ka por gen try Jisu bi it ka men sim ka bas ngau khia gen try ngawan ban duai kerpang na ka benta gen try ki nong kit kam jo ka seng samla gen pa ni tip gen try kam long ka kam ka bas suk gen try banya kit e ka kam pedang ki para samla gen try ka long ka challenge gen try na ka benta jongki gen pa bakodor shim gen try ki nong kit kam baro jo ka seng samla pen ngam ye ki ha ka them ka serngi ka jis ngau rit gen pa bakodor a be gen pai shame ki por barok ken tra bakodor kinyo banya lama ye kajing seng samla da kajing shlur ba me don bat ki ken pa bakodor but I begin ki para samla barok ki badon ha ni ka por ken tra ken ka yeng ka bikin shakri me ken tra ni duai ba men bat scam na ka benta jonki ken pa bakodor nga duai ken tra Jisu bakodor ba bomman unom yo ken tra ba ne don bore kajing im ka jonki ken pa bakodor nga duai ken tra Jisu bakodor ba me men yo ban bat scam ye kajing long samla ka jonki ken tra bakin long ki pindon burom ye me ka jing im ka jongki ken pa bakodor nga duai ken try Jisu bakodor ba me ken try men sinai ka ban bat scam ye ki ken pa bakodor a be ken long ki ba i ye me ken long ken try ki ba shakri ye me na do ka donot ka men sim ka jongki ken pa bakodor but ken mau ker pangani ka por na gom ta ki wei pat ki para samla ken try ki pom la ban don ban i ken try ni te ba shibun ki long ka pangani ka por ki wan ba ki donot ki pa pat ken try na ka benta ki khun ki jongki ken pa bakodor nga duai ken try men yo ben sinai ban kren ni ki para samla ki pedang jingai na gamon ka jomi ken try ki don ken try ki bom ngap shoi ka jing kren jong ki kimi ki pa ken try kim ngap shoi ya no ken pa bakodor be ki kwa ban ya ka jong ka mon ka jong ki ken pa kren na ka benta kum ki ni ki para samla ken try wat ai ba ka jing sarong ka yo ban rong hapo jong ki ken pa bangi tip ki don shibon ki para samla ken try ki balang ngambat ki balang ngop no ken try ha ki jing pen shoi ki bon ki jong soitan upaman ken try ba yo ka ching im ka jong ki nga duai ken try ba men khlie pat iki pen phai pat ik men sim ka jong ki ken pa bakodor ba ka wi ka sing in yo i ken try ba makiru ken yo ban don lang ken try ba ngin yo ban shakri lang ken try ba ngin mani lang ye ka kerteng ka badan bor ka jomi ngi duai ken try da ka ching ken Jisu bakodor ba ngin ken try ba men sha ashkor ke jing duai ke jong mi i ki do not ki jong ken try mi i ki jing trang ki jing sliang ki jong i barok kan pa ha ka kerteng ka jong Jisu ngi duai ki ni barok amen bat ke jing duai ka bakhat do ani ka step ting nyo ban duai na ka benta ka program bangin yo ani ka step ngin yo artli ki jing duai special number bat ngin yo ya ka jing kren nai pastor Glenn Karshiying ha ni porting nyo ban let lang ngin duai bo ble nyo ban ker khuingi ko mango ong na do mene ka jing wan ka jong pi hang ni ka jing don ka jong pi ka ni ka yeng ka bakan tang ka jong u kam dei ka jing jaring khan u ble un yo ban kren ha ka rukom ka bakar pang nam ta jong ye ni ka step ting nyo ban pen kentang ini program baru aki kiti jong play Jisu bakodor hakani ka por pat ken try Jisu bakodor ngiwan banduai na ka benta ki program ki bangin yo akani ka step ken pa bakodor ngin yo atli ki special number ken try nga duai ba min yo ban kir khu kir pang ken try ki jing ruai ki bangin yo sngo ken long ka jing kir khu na ka benta jongi ken try but ika ktien ka jomi ka bangin yo sngoling by pastor ken try nga duai ka jing pensle ka jomi nga duai ken try ka jing long ring kat ka jomi but I ken try ba ka khubor ka bangin yo ban walam ha pedeng jongi ka ni ka step ken try ka yo ban kren ngi ken try ka rukom ka bakar pang ken try bakodor but ngin mi na kani ka yeng ka bakentang ka jomi ki breu ki bala dap da ka jingkir khu ken pa ki breu ken try ki ba yo ban mat ik jing pen thamai bor ka jomi ken pa bakodor but ngin mi ken try Jisu bakodor ki breu ki ba me men yo ban kren ken try bakodor but what I ba kani ka sngi ba kani ka step kan long ka baleno e ken try hending yo ban mat ken try ki jingkir khu ki bakar pang ki ba wan ka khet ka jing sen e ka jomi ken pa bakodor ngi duai ki ne barok and try haka kerteng ka jong Jisu amen haka ni ka por ngin yo sngo no ya ki special number ka jing rai ka baningkong ngin yo ya ka group song na ka jeseng samla ka group song na ka jeseng samla but hadin ka tang ngin yo ya ka Trayo na i Jonathan Posngap i Okiroy pala but ikershan jerwa kini atli ki jing rai kin wan iwei hadin iwei Lakat majing
Jisu nga yami Baba priu tamame Tiêu kulap iten natam Un long ayu pat me Jing yêu bi
thiang ba hun do nút băng ban bên God ba bên kmen jing im min ta Gala shai ga pernai Klamma me jing im kam su ka jing men kam la ne ka kerteng ba thiang shisha lam jing ker kuyanga kum balong bat nga kermen nga ai lu mon snow pa jing ikal priba me ai ngam la shu ban batai lang along bom i men toy yang ami abiap li bisadli ki pop ku try hakawa kalbari Jisu Jisu tang mami habning ba haperthei ba pen kmen pen hun pinda jing siang do not you play Jisu Jisu tang mami habning ba haperthei ba pen kmen pen hun pinda jing siang do not you play Ublayo nyok ban kirkui ki para samla ki blayo ban ai ke group song bat igini ki para samla shinrang ki jongi ki bayo ban ai ki trayo ni song thu bakani ke group song ka dei ka ba job ye ka singing competition bat kini ke trayo ka dei ki bayo ye ka runners up ha ka singing competition ka baki pelong ha kini ka youth week naduk ha ka we ni kini ki singi Di hakan ko po nginyo ban poy pat sa kabenta bangin lumno ya kijing aingo bat kat bangin dang lumi kijing aingo ngasngo ba ban kerpat ya ka music team ka banyo banyalam ya kijing rai team bat kijing rai chorus hadu dalawan kijing aingo bat ngasong kemenshi pun ya bah pedeng jungi idon iwe parlok jungi na ka balang presbyterian dem thring jowai iba conspicuous takar ibala pendep ya ka bidi jong i na Serampur Theological College Calcutta idon lang pedeng jungi ngasong kemenshi pun bat ngasong ba ban khot i bah hadien badep ban lumi kijing aingo inyo ban pen kentang kini kijing aingo Check. Keep it room with us.
King in this Sharai, Lungin na Sharai pa, Yala Jingin, Rakmi pa. Sharai, Lungin na Sharai pa, Hadu Jingwaru Trai, Lungin Heng Hajing Shisha. Jing Sarong Hajing Somei, Yim Pet Yim Ai Jaka, Rokas Gi Joka Jing Yim Lei Yim Ben Soha, Alakas Gi Yim Pune Hajing Shisha Pris, Gajing Koen Yim Yai Be, Umbula Kwanyani. Sharai, Lungin na Sharai pa, Yala Jingin, Rakmi pa. Sharai, Lungin na Sharai pa, Hadu Jingwaru Trai, Lungin Heng Hajing Shisha. Sharai pa, Yala Jingin, Rakmi pa. Sharai, Lungin na Sharai pa, Yala Jingin, Rakmi pa. Sharai, Lungin na Sharai pa, Hadu Jingwaru Trai, Lungin Heng Hajing Shisha. Say Sharai, Lungin na Sharai. Sharai, Lungin na Sharai pa, Yala Jingin, Rakmi pa. Sharai, Lungin na Sharai pa, Hadu Jingwaru Trai, Lungin Heng Hajing Shisha. Hadu Jingwaru Trai, Hadu Jingwaru Trai, Lungin Heng Hajing Shisha. Say Hadu Jingwaru Trai, Hadu Jingwaru Trai, Lungin Heng Hajing Shisha. Ngin pai shu blei shaga jing juai. Atrai bo ublei jungi ubahabneng. Hakasngi ka bakerpang jong ki samla ka youth Sunday jong kani ka snem. Hakani ka yeng bakentang khot ke jong me. Hakabalang ublei hangni hapok se. Kum ki khun ki jong me ngi wan ban manis im ban yaro ban pendon buram ye ka kerteng ke jong me ablei. Ngidap de mensim jong ke jingu ya me atrai. Namar ka jing i ke jong me ka bum ju sange ban le phla ka jing im ke jongi. Namar ka jing krau ke jong me bat ka jing i ka bapalat ya ka jing shampang jongi ki brio. Hakani ka por ko trai kum ki khun ki jong me. Ngi wan ban aingu ya me. Ngiyo ban yarwai pendon buram ya ka kerteng ke jong me. Ngiyo ban yo sngo ya ka jing pulin ka ktin ke jong me. Ngiyo ban sha skor ki khun ki jong me. Ki ba ai ki jing ruai bakar pang jengki bat menta atrai
Ngiwan ban syakri yeme de kini kijing ai ki baret ki jengi. Ki bangilap pelum pelang na kijing kerku ki bamemelak kerku ha kijing em kejengi. Kum ta atrai ngi pen kentang yiki hakmat jongme. Bamen kerku ye kawai pakawai ka kti ka banok syakakam ke jongme ko trai. Nang kerku ha ka kamai keji kijing em barok shilenter. Kam tam bamen nang kerku ko pa biet. Bad banang hikai yingi bengin ai ka donot ke jengi syame. Nang yarap ro yingi bengin lak ban em bad ban yat ha kalenti ke jongme. Ka bapen snobha yame ublei unong bu nong tau jengi. Kerku ko pa biet ya kani kapor bengin mat ya kabor ke jongme. Ho ngi don yu syikri u jongme. Uban ai ka ktien ke jongme hapdeng jengi. Yarap ko trai ulong tangkum ke tendong jing pensawa ya ka bamemen penon kam ha kani kapor. Namar kata kadau kerku ko pa biet baka kubor ka bangin sayok sngo kan long ka bahap ha ka kendeu ko basaiso ka balak ban penmi ikisok ki babang bat kisla ki bajerngam kan mau ya ka jing seng samlah ha kani ka jakar ukumjo nang kerku ko pa biet baka jing shirhem ha ka ban syakri yeme kan yai ne bat yai syong yai sa bat ki kan mau ya ka balang ru kumjo barok ka we naduk kinong syarai ki rempe ying kristan ko trai ki khon jong me ki bedon hapok kani ka balang bakin long ko trai kita ki khun ki jongme ki ba pensngo bahaya kaman bakhoi ki jongme kerkhui kani kasngi bor shisngi baka eke bangin sayo ban pendep kan long ka bor yengi sha skori ki jingdwai ki jongi na bai kini borok ngi pan ngi dem bat ngi pentip ha ka kerteng jong uji sungi dwai amen. Ublay nyok ban kirpui pi ba conspicuous the car but ya ke jing yetre ya kit ya ba ka kam ka jong blay te ha ni ka por ngi la poi ka benta bingin cha skono ka ktien ka jong blay but kom bangi la duai ngim art tien ba ublay nyok ban kirpui ni ka step ni ai ngu yo blay na ka bentai pastor Glenn Karshieng ibe yo ban don lang bat ngi ka ni ka step ni kom ka je seng samla pastor ni ai ku blay pi but ublay ndo yo ban kirpui pi I pastor Glenn I shong isa hajayau but ide iba in charge ka circle mauring kening but nganget di don ka jing pen itu ka bakam benya ma I hi yo ban pen itu iladi yo ngabakla di ha ni ka por ngin song pha ban khot no I pastor Glenn Karshieng iben yo ban ai ya ka tien ka jong play but nginget ngim don jing ar tien bo play yo ban kir khoi ni ka step Tungin nyeduai. Ablay buk pa jungi bahapneng sa yisin pat kan ko trying iwan ban aingu eme. Hagan iga step kan ko try ka pamela lumlang yu pait lang u jome kan ko try. Breng kan ko try jisu bak e jong jing syakri jong ki khun samla yeme kan ko try ling ba kan ka youth Sunday. Ngiduai kan ko try kan apa bahaya ka jing dan ringkat ka jome bat kan ka kenta. Habakin yo ia ka ban sha skor ka ktin ka ba im ka jome. Mili bet yu syakri berit nagi berit tam ban pen yeng hapreng pai lang ujong me hagani ga step bori yu asangi yu gading pna ka jame batu kerku kan go try ya gani ka kubor ka bamila bo haga donut ka jonga kan go pa bangan long na ka jingker kublai ka jame pan ngi kular baga buram baro kan long tang ka jongme haga kerteng ka jong Jisu nam em ngi dadwai amen. You try. You try. Amen. Haka paningkong ngapen pau ya ka jing sngongu yu blay. Kabau try ulapli ya kini kalat na ka benta jonga. Haka panyo ya panya don ringkat lembat piki prabangai hapo jong ka balang. Kerpang kum haka ni ka sngi ka kerpang jong ki khon samla. Kibayo ia kaman rakhe ia kani ka youth Sunday ngas ngolong bala kurku da shisha do try bau blay ulai bed ia kaman wan ra yang hang ni ling bagi jing duai ki jong pi ki khon samla ban kan mau ia ka kerteng ga jonga hakapan yo ia kaman ai ka jing syakri hakani ka step ling bagi jing sam ia ka ktin ka jong blay ai kublai it ya pi ki prabanget baro nado kilong pa kilong kme ki syakri ki jong utrai ki pastor badon ringkat lambat hangni ringkat lambat ngi Reverend WD Suteng ringkat lam
bat ki wede ki Pakistan ki bala ya ka banya donlang hagni ka step ban shakri you try ai kublai e ya pi baro haga kerteng ka badon botam ka jong nong pen em jongi u Jesus Christ ngawan ra ru ye ka jing ai kublai ka bakerpang nagi khon samla naga circle mauring keneng naga bantau jong pi ki khon samla baro ki badon hapo jong kene ka balang ai kublai kerpang ru naga bantau ka program committee ka beli bid ya ka ban tunrong ya kene ka banta ya ka ban sam ya ka tin ka jong ublai ha ka ne ka step ublai nang yo ya ka ban kerku ya pi ha ka jing pentulun bat ka jing peniat saprang ya ka kam ka jong ublai hala ka jong ka balang ka team jong ka youth Sunday how news nem ka day ya ka bala pensyong nong rim nagani ka city ka jong apostle Paul sha Timothy ka baar ka lenong ka balai ka dekat ka baningkong ka ba ka team ka ong to ngin sharai bha yalade hagini ki sngi ki bakado pagamat ka bagila bo ya ka ban yo ya ka ban grand hagani ka step kalong naga sub team ka baningkong na ka jing sarong kalong ka team ka badangkam ya ka ban penken mau hapdeng jongi bahaga jing shakri yo blai ngidai ban laj na ka jing sarong bat aswa ya ka bangin poi syakane ka benta ngakwa sahisin ya ka ban puli na ka ni ka ktin ka jong blai na ka city ka jong Paul Shau Timothy ka baar ka lenang balai ka dekat ka benengkong tatar ka baong kumni. Henry to tip ya kani bahagis ngi ki bakado kin wan ki por ba shitom. Namar ki breu kin long ki ba it tang yalade. Ki ba it sbai ki ba kran sarong ki ba le kraw ki ba kran sneo ki bam kongo yala ki kme ki pa. Ki bam snongo ki bam khoi kiba kham e yala ka jong kiba klemma kiba kren siar kibam sudnyo kiba runar kiba e kibam e ya ka babha kinong dilok kiba hangamai kiba lemeng kiba e ya ka jing snow bha kham tam ban ya ka ba e yaw blai kini kadai kata ka jingkren ka jong Paul haka shiti ka ba ulatho su Timothy bat ka balang haka ba uai ka jing shakri kumunang sharai ha Ephesus bat bangin sngo tho shai ya kani ka benta ngidang kam ya ka ban pet ya ka background jong kani ka shiti ba u apostle Paul utho yakane ka shiti how Timothy yakaban pen shlur bat ban aimen sem yo ba un trai shitam yaka kam ublai hapdeng jungi jing e ki jing tunjo ki babon haka jing yai lenti ka jung u kum unang sharai ban ai yeke jihikai ki badai biang nakani ka ktin ka jung ublai haka jingya day bat karu kompeniat balang bat haka jingya day ru kumno baki para bangai kin sumar nagi jinghikai kiba lamler nagi jinghikai kiba bakla uhikai ru bat ukenturu yaw Timothy bat yaka balang bakin long ki breu kiba sharai bha yalade hakis ngi kiba kado namar kajing sneo kaba u upan pau lingba kini kit khot ki bang layo ban puli bau syaitan uyo ya kaban bet yo sembai jong kajing sneo hapo jong ka donut jong gibreu ya kaban wan ra ya kata kaban don kajing ale persya ya ka ei kabau blai utmu nau breu ban ya don benta bat u
Kumta wa Apostle Paul upen slor bau amen sem yo Timothy. Ba uday ban yang scam kum unang syarai. Ban ya le yagani ka jing da ka jing ay syak slam. Ban syarai bha yaladi kum unang syarai. Bat ya ki langbrot jongu. Kenang ba kinum hapno na ka jingat. Ne ban syak rong tu no. Haki wai pat ki jihikai. Da ka babat scam. Da ka jihikai bat da ka jingalap. Da ka di ka ketin ka jungu blay. Haki sengi ki bakado. Bat kata pilak ban syam. Na ka di ka juk ka lenang. Ka lenang ka balai. Ka dekat ka bakat saw. Bat kum juk na ka lenang ka basaw. Kum no bau Paul upen slur. Yo Timothy bu ong to men ya lap ya ka di ka ketin. To men yai min not hakabadai por but habam dai por. To pen kendo to sneng to kentu da ka jing sa slam bara bat ka jihikai. Namar ka long ka badang kam. Ya ka ban pen skam ye ka jingmut. Jong kita ki roget ki badan haka balang. Bakin num bakla na kan nong rim ka bau Jesus Christ ula ai haki. But halor jong kata ngangit skam. Ba ka jinga sang samla jong gari. Kila yo ban bu iya kani kathim. To ngin syarai bha yalade. Hakini ki sngi ki bakado. Na ka jing sarang. Haki wai pat ki kentin. Kani ka kentin syarai kamut. To ngin da sumar bha yalade. Kumno bangi yaj, kumno bangi kren, ne kumno bangi peni yalade, ne kumno ngi im kum ki kon ki jongu blay, hakini ki sngi ki bakado, lane ngila ban ong ru kumni, to ngindap pengor bha yalade, kumno bangi yaj, kumno bangi kren. Kumno bangi pen yalade, but kumno bangi im kum ki kon ki jongu blay, hagini ki sngi ki bakado. But shushu, ngila ban ong ru kumni. To nginda pikir bha, yalade, hagini ki sngi ki bakado. Bangila ban im, ya kata ka jing im. Kabaya day, bat ka jihikai ka jongu Jesus Christ. But to ngin ya dabha yalade hagini ki sngi ki bakado da kabangi sumar bha yalade naki ki jingpen soy ki jong u saitan. But hakane ka context jong kani ka theme kabangi labo kum ka jiseng samla kari. Kani ka kentin syarai kamut. To ngin sumar. To ngin pikir. To ngin petbha. To ngin yadabha yalade. Hagini ki sngi ki bakado. Na ka jing sarang. Kenang ba ngilaban im. Ya kata ka jing im. Ka ba pintiso bha yaw blay. Kaktin ka jong blay nagi kitab proverb kalenong ka bakat rew ka dekat ka bakat pra ka ong. Ka jing sarang ka lait haswa jong ka jing jot. Bat ka mensim ka basomweng haswa ka jing kelon. Ka jing sarang. Katkum ka Oxford Dictionary ka ong kumni. Kajing sarang kadai kata kajing long hangamay. Arrogance. Kajing sarang kadai kata kajing sngula nalade. Overconfidence. Kajing sarang kadai kata kabas ngaw halor ban yakiway. Superiority over others. But habang apet ru naka Bible dictionary ka ong kumni. Baka jing sarang
Kadai kata ka jing it tan yalade. Extreme love of self. But ka jing kmi tan yalade. Focus too much on oneself. But kani ka jing sarong. Haka Bible ka ong. Ba kalawan na usaitan. Baladangi puli ya ke kitab jung Isaya kalanang ka bakatsaw hangto nginyo I ya ka jingja ka ay ka balaja. Yaw Lucifer. Ubalong wangel jong ka jingshay. Haka ba ka jingsarang kalayo ban pun haka donut jongu haka du ba ula pelong yu ba unsau kraw ban yau blai hadu ba umut ban kni no ya ka kat ka jongu blai bat ya ka buram jongu bat ban pelong blai no yaladi hadu ba blai wong ngan onno yu syaka kendo ba ngan penhiar yu syaka dujok ka bolong ka leulong ban yu I haka ktin ka jong blay haka gospel ka jong Lukas kalanang ka ba sipaw ka dukat ka ba pra kaya thuk yang I bala shop no yu nabneng bat shushu ka jing sarang kamlong now blay kata kalong ka ba pilak ban syam Aba pipuli na ka shiti ka jong uyones ka badingkong. Kalanang ba ka dekat ka bakat nriyo. Ka jing sarang. Haka ba ka yo iya ka ban sotit. Haka jing im ka jongi. Bat haba ka yo iya ka ban penroy yu tau sembay. Haka jing im ka jongi. Ka penlong yu briw. Lani iya ka briw. Ban itang yalade. Bon long ubreu lani ka breu ka bas ngau krau bat ka bas ngau meng ka bas shanya ha lade ya ki ai baro ulong ubreu ni ka breu ubas ngau ba ulong uba tiblut bat uba nanglut bat ulong ru Ubriu ubam la ia kapan penyadai batno. Kani kalong ka jinglong jong kita ki briu ki badon. Ya ka jing sarong ha ka jing im ka jongki. Kilong ki briu ki bam la ia kapan pendam ya lade. Hano ru. Ki bam snap lane syak skor ya ka jing pendi. Ya ka jing ong jong kiwai. Umla ya kapan pediang. Kilong ru kibril. Kibapit po ya kiwai. Namar hakata ka jing so kraw jong ki. Bat ki pet yi kibril di kikmat jing bishar. Kilong ru kibril. Kiba perkat tang yalade. Haki ai baro. Ulang ru ubril ubas ngo biang tang yalade. Uba kemik lenti baki wei kin syuko ngo bet tang. Yaga ka bau ong. Baladangim syak skor ngiyo I. Yaga jenglong jong ka jinglet persyak ka jongki. Bat lada ubakla nane ka bakla. Haka jaka bakin pendam kin penret kin wat yala dia ki penksan yala dia. Ki penksan yala dia. Bat kemla ya ka ban pendam ban korek. Ki snow ya ka bagi le. Kalong ka bet ka biang ka don ka jing duna sho haki. Everything is perfect in their eyes.
bat ulong ubriu ni ka briu kibam dan kam ya ka jinga rap jongno re jongno namal bakim la ya ka ban snap ya ka jing pen i bat ki longru ki breu ki bas ngau hok tang yalade ki basanya tang halade wat hakajing syakri blairu ki yaro yalade hau blai ki let show blai da kajing sarong bat katang yala ban syam kum gan nuksa hakajing dai ba utu nongkrong bat u farasi kabau kilet yak ban duai hakamat jangu blai lada pipule naga gospel ka jangu Lukas ka lenong ka bakat pra ka dekat ka bashipo hado ka bakat sao ka kren yakata kapa pen i kumno ubreu ubasarong uyeng yak ban pau yaldi hakamat jangu blai pulin na to ka ktin ka jangu blai pen yu i yakatu ka conversation lani ka jinga kren ka jong uni ubreu ubalet hau blai da kata ka jing sarong ha ka jing im ka jong u snap ka ktin ka jong blai ka ongkum ni Utau farasi haba ula yeng ula duai halade kumni. A ublay ngangu yame bangam long kum kiway kibriu. Kiba shim da kabor kiba mhok kiba klim lane kum uni unong krong ru. Ulet hakmat jong ublay. Ya kapan pau hakmat jong ublay da ka jing sarong ban pen i ba ma u ulong ubreu uba jana uba biang ubam dan jing dunasyo ha ka jing lenti ka jong u baruang ba ngamlong komuni uba dan hajan jonga Kani ka deka benta ka bakraw. Jong ka jinglong. Jong briu. Lani ka briu. Ka badon ka jing sarong. Ha ka jing im ka jong ki. Ko ki kon samla ba it. Ha ka ni ka step. Lada ka ni ka jinglong ka don. Ha ka jing im ka jong pi. Kadang kam ya pi. Ya ka ba pinlayay. Nama bau blai uisi. Ya kiba sarong kalong kabai jeli hakmat jong ublay kaktin jong ublay kaong badu blay uyale persya ya uba sarong ban ngait skam baling ba kani ka team ha kani ka step kan pen pai pat yingi sajisen shau blay Bau blai unyo ia kapan weng ia kata ka jinglong na ka jingim ka jongi. Bangila ia kapan im ia kata ka jingim kum ki kon ki jong blai. Ki pa pensau bahayo try. Da kata ka jingim ka badai dur ban kani ka ktin ka jong blai. Ka pa kwa yingi bangin yad ha ka jing snogrit. Baladangim syarai bahaya lade kani ka jing sarong hakawai ka sngi kan sapnahat no ingi na ka jinget ka bangidon how try bat ka jinget dai ka jungi badu blai kumbang loong bau blai uyele persya yu briu bos sarong kum kan duksa ka bangi yu i na kani ka ktin ka jung blai haka jinget dai Bat kini ki breu ki jong ublay ki bala book bala record
Hak ni ka Bible. Ya ke jinglong ke jongki komno bau blai upen hap no yaki. But upen kelon no yaki na kata ka jing snow crow ka jing so he ka jing so meng ka jongki. Baladang ipay ke nuksa na kaktin ka jong ublay ngiyo iyo Absalom ukon jong u David. Ha ka jing so crow ka jing so meng ka jing so sarang ulakwa iya ka man kinino iya ka kat ka jong ukpa jong u kumu im jong kari Israel henry ka bakut jong u kalong ka jing yap. But habangi Petru, ya undi bakat nasas im jangkari Babylon, us im bawa kraw, kumno bau blay, ula penhap yu, nakata ka buram ka bau don, deitat anda bau ula kelah, bau blay usakanti upat yu, kumbalalong. Ukon sarang auriaro kumjo. Hakata ka jing yo no ka jong uya ka spa na ukpa. Hakapol ka patpaday. Hakata ka jing so sarang ka jong ulami no na ta ka ri ka baudan ban let sa ka ri nongway. Ya ka ban let ya ka ban enjoy ya ka jing im ka jong u. Haka jing so sarang jong ka ta ka spa ka baudan. Andai ka ay ka ba laja ublay ula sneng yu diu breu. Daka jingwan jong ka klam haka takari. Hado ba ka ktin ka jong ublay. Kaong ba dan ay syo. Hado ba haban light. Yakaban wat jingbam. Nagi jingbam senyang. Mar ba ublay ulay alep. Yau. Daitan anda bola kendit benriu. Ba ula pai pat syau blay. Da ka jing penrit, bat da ka jing pendam. Bau ong halade ngalale pop hakmat jung ublay. Ladang ipet na kanika ktin nga jung ublay. Kijat jing sarong kilong kibabon bak. Henry ladang ipet na kitab jung Jeremiah. Hangto pinyui. Hakalenang nga bakandai kedekat ka ba arpulai arpusau. Bon kibriyo ki ngop hakini ki jat jing sarong. Kam tam hapdeng jung ki kuan samlaru kumjo. Kabeneng kong ka jing sarong kalong haka jing so start. Kabagi yo ya ka jing start. Kisngau tip lot, kisngau nang lot. Bat kisngau ba umdang kamsyo, ya ka jing batay lani, ya ka jing hikay, jong noro. Bat kim snap syo, ya ka jing kran jong no, namar bagi las ngau start, hakata ka jing start ka bagi don, hakata ka jing start ka bagi skau bagi don, ya kata ka jing tip lot. Kam tam hapdeng jugi kon samla. Haka jingyay lenti. Jong ka jingyam. Haba ki kbe ki kpa. Ki pen i ilag jugi kon. Maong kon pechani. Kam long ya pi ban le kumta. Lane ban le kumta. Ngi pen pai kala pi tip ayu. Ngi tip kamba mangi. Bat ngem. Sengap ya ka jeng pen ilem jong ki wei. Lada ha ka ni ka step kum ki kon samla. Pidon ya ka ni. Ka jeng long ka dei kata ka jeng sarong jong ka jeng so tiplot. Ka jeng nanglot kata ka jeng so start ka badan hapi. Ka ba khanglat ba pinyo i ya ka jeng hikai jong ki kimi ki kpa ka ba long ka ba kodor ban ya lam ban betul lenti ya ka jeng im ka jong pi hagi sngi ki badang wan.
Kabar kajing sarong, kalong kata kajing sarong, kabangi syanya hala kajong kabor, kajing la jongi. Kibasyanya hala kajong kabor, kajing la jongki. Bakim dang kam yanoro, banyarap yaki. Ki snow bakata ka jingklan jongki. Kalabyang. Ya ka banyale dalade. Ya ki thma jonga jengim. But day naman kata ka daw. Kadon kani ka jinglong jong ka jing pensan habang ia slok bat ki kon samla ki bangop hakadi ka bam ki drugs. Banong yaki ko para kadang kam yapi bapin pai show blay nama da ka bo jang pi pinom la banjob kim priang ya kata ane ki ko penban kum ni oh dang amon tengah la bet wat mentah hirungan ino mentah ngala ane ka bakut jang ki kalong okay. Kajing kelem kabam la syu ia kaban kipat mangta lamda ki pai shisha da ka donod shaublei ki sngo klan nalade ki sngo la nalade bat kim dang kam ia ka jing rap wat nau blei ro kom kinong sharai ngilaya syam ngilaya kendo kom ni kini ki jat Bril ki kon samla haka balang ki ba sate hau saitan haka di ka bam bat hagi jinglong jinglin ki ba snail ki ba warra ya ka jing ya ka yeng ya ka sam ya ki kme ki pa ki hinman ki para ki ba yeng ki ba sam kem ngap sho namal ba ki sngo kraw bakata ka bor ka ba ki don ki la baik ban yo ya ka jing job haka jing yat lenti Rai habakim pendam, bat habakim kok ngu. Kikin jeri, jong uni, jong kajing long, jong kajing sarang, katek merau ya kajing im kajoki, hado kajing yap. Bat day naman kata-kata, bun sin, habak latno kum kita. Ngijuong, oh, lak dung bilor, lak dung muternya. Nabar bagi snow bagi la ia kaban le hi daladi. Kidon pat kibriu, kibadon ia kajing sarong hagas pa kabagi don. Kisanya hangta, kisnow bakat hagas pa kala ia kaban penyo ia ki baro kabagi kwa hakajing im. Bat bon ki ngop hangta. Kajing so syanya kajong ki hagas pa. Kapenlong yaki bakin so sarong. Bakin pelong yaki bakin logi bre ki ba snow crow. Snow he. Bakin la iya kapan le iya kano daka baki cutit. Dia namar kata kadau ngiju ang bahai kini kentin. Money talks. Bat kabak ham suma susu kalong. Kajing sarong riublay kabala badon hanga barapi. Kom ki kon ki jong ublay. Ladang im syarai bha, ladang im sumar bha, ladang im pej bha, ladang im pikir bha, bal ladang im yada bha yalade. Kani kajing sarong riublay kalaban yo ya kajing im kajongi bagin pej daki kemat jong kajing bishar yaki waipat kibadon hasenda jongi komalolong une u Pharisee u C.S. Lewis Wong. Pride is a spiritual cancer. It eats up the very possibility of love
or contentment or even common sense. Kajing sarang kalong kajing pang bampang kabakenja mensem kababam no ya kajing in kababam no ya kata kajing sohun kabangidon how blay. But ya kata ka common sense kajing berkat kababet kajing soto kababet kadono nakajing im kajongi. Day namar kata kadaw kani kaktin kajong ublay ha kani ka shiti kajong Paul so Timothy ka ba ka lenang ka balay kaong baki kup iya ka dur jong kajing riu blay Henry ki lenno iya ka. Ki kup ya ka dor jong ka jing riu blay Henry ki lenno ya ka. Namar balada kani ka jinglong ka don ha ka jing im jongi ka jing sarang riu blay. Nginom la ya ka panlong ka jingkerku yanu yanuru. Ha ka jing ya lenti ka jongi ya ka pangin syakri yo try. But ban pen sobha ya ka dotnut ka jong blay. Namba ba blay uang ba unya le persyak yo bril lani ya ka bril ka basarong. Kis ngau tang maki ki pandang ban kren kis ngau tang maki ki balak ban le iki ki bakam kraw ha ka jing day ba ka jing syakri ya ka kam ka jong blay ba ki wei ki long ki bam ler. Kelam magate, umlate banlong kai ru. Ngam tip pilasyam em kum kita gijak beriu ngateng lasyam. I have to be there. Damdon mangate, kajiya seng kanumlong kumbadai banlong. Bat kumta terter. To ngin sharai bha yalade hagini gis ngi ki bakado ko ki kon samla na ka jing sarong. Yo ba ka jing ai lenti pilgrim ka jongi kan long no ka batang sipor ka bom don jing mentoy ya ka jing em ka jongi namal bangin nam kot sa kata ka thong ka bau blay la bo na ka banta jongi bat kata ka long bangin yo ya ka beneng. Kajing syakri kajongi yau blai komne kajing wan kajongi si kajia seng kajing ya be kajongi si kajia seng kadon ka gol ha kajing em kajongi bat kata ka long bangin don ya kajing ya dai ba em bat utrai bang bangin yo ya kata ka buram ka bau blai ulapan kre na ka banta jongi iwei pe iwei en rai lada ka don kane kajing sarong ha kajing em kajongi ngin do ya ka baro ngin do ya ka baro. Day namar kata kadaw, to ngin long kiba syarai, bahaya ladi hagini gisngi kiba kado, bangin syarong hagini kibutap jongu setan, ubawan ban bet yung neo sembai. Haka jingem ka jongi ban pensok tit yo neu sembai jong ka jing sarong ya ka baun yo ya ka ban to ban penjot bat ban penyap ya ka jingem ka jongi na kata ka jing long jingem kristan ka basisha ban ngeduai ho blai ba mangi baro hang ni ngin long ke ba syarai bha yadi hagdi gisgi ki ba khadu. Bangin light naga jing sarong. Light liki mat ki bang akwa ia kaban bo hagani ka step ka bamenta. Kabenta ka baningkong kalong.
bangin syanya teli hau blai. Bangin syanya teli hau blai to be dependent on God. Kom ki kon ki jong blai ngi dai ban snow to ba baro ka bangi yo ha ka jing yem ka long bau blai u ai hangi. Everything that we have is from God and it is not from our own doing. Ki achievement ki jongi ki jing job ki jongi ki jing kerku ki jongi ki bangi yo ban pediang ha ka jing yem baro ka dai bau blai u ai hangi. But habang isno to ya kane ka jing shisha ka jing sarong kan pet ngai na ka jing im ka jongi kanom yo jaka ha ka donut jongi nama bang isno to bakam dai da ka jing la jongi da ka jing le jongi da ka bo jongi lani da ka jing start jongi ka pa pelong yang i kumbalong kumne. Henry dai bo blay u ai ya ka jing im ka jongi. But habang ngila ban accept but ban pediang yi ki baro ngila ken ban yat ha ka jing snouret na marba ki baro ke bang yo ban pediang kalong ka bawan nau blay. But kata kan penlong yang i bangin long ki breu ka ba snouret barabor ha ka jing ai lenti jongi ban shakri yo blay. Amen. Ladang yong ba kadai da kajing la jonga kajing start jonga kajing nang ka jonga tang ta lakut shu up betang ka downfall lano papin hap namar bon ki breu ki riu krau jong ka jinget ru ki hap no na ka jinget namar bakim simla sharai bhai ladi ha ka jing lenti ka joki ba ka jing sarang ka yo yaki ka baar ka lang bangin wan hajan jong blay kumbaong kani ka shiti ka jong Jacob kalanang ka basaw ka dekat ka pra ka ong kumni to wan hajan jong blay te un wan hajan jong me to wan hajan yo blay te un wan hajan yapi da ki wangi wan hajan jong blay ngila ya ka le yo satan bat ki jing pen shoy jong u kam tam ha ka jing dai bat kata ka jing kenteu yala de ne ka jing sarong bat shosho na ka ni ka jo ka city ka tin jong blay ka ong bau blay u le persya ya ke ba snow crow henry ha ke ba snow red u ai ya ka jing ai namar kata to da pen ko ngo yala de how blay to da pen ko ngo yala de how blay ban pen ko ngo yala de how blay kadang kam yang i bangi haban red bat ban pendam bat ban IT yala de hakam bon ka jong kunrat kam long ka basok pra bangai we have to pay the price ngi haban seo ya ka dor ka barem bangila ban don ya ka jinga dai ka ba shisha badu kan rad bangin don ya ka ta ka intimate relationship ka jongi badu it's not easy kalong bangi dai ban wat ya u da ka donut baro da ka ben sem baro da ka jingwat baro dai tang ha ka sniu try Henry man lagasngi to draw nearer to God every day. Kenang ba ngin don ya kata ka jinge day ka ba batu. Bangila
ya ka ban ya ka por ban duai ban shang haki kjat jangu ban ya kran badu ban ya slok badu ban kjet ya ka bor na u ha ka jing ya lenti jongi ha ki ni sngi ki ba khado kom ki khon samla bangila ban im ya ka jing im ka ba pen sngo bha yo blai bad da ka bangi pule ya ka kten ka jong blai ban besa peja yo breu ba ka jamin sem jongi hapo jongi bangila ban ya le ki buta pu syaitan baro namar ngim don pat dakawai ka atiar kabangin le yu syaitan dai tang ka jing duai bat ka jing dap ka jungi ye ka kten ka jungu blai ha ka jing im nuksa ka ba tham ka bangila ban yo ka long na ka ni ka gospel ha ka jing le hapreng syaitan badu jisu u jisu la ya le yo syaitan da ka kten ka jungu blai ubreu im tang dau kupu bubam Henry da baro ki kenten ke ba mino na keten ka jong blai ka badap ha ka jengem ka jongi ka ban penpura ya ka jengya lenti pilgrim ka jongi kom kita ki prabanget ke badan ka jengya dai ka ba shisha badu try kenang bangila ban im ya kata ka jengem ka ba pen sngo bha yo blai kasam ka ba ar pusau ka dekhat ka basau ka ong kum ni ka jing duai jong David wang tu pen i hanga ya ka lenti jong me atrai tu hikai yang ha ka lenti ya jong me tu ya lam yang ha ka jing sha jong me ba tu hikai yang namar melong blai ka jing pen im jong ha me nga apker men baro shisngi ai bau blai unong ya lam lenti ya ka jing im ka jong pi haman la ka senjam jong ka jing ya lenti ka jong pi klang bau syaitan yo ban wo ya ka jing ya lenti pilgrim ka jong pi lada pi ya hi udon pat uwei pat unong senran ubakwa ban wan ra ya ka jing le ran ya ka jing im ka jong pi bad utau long syaitan ubam kwa ya pi ya ka pin mat ya ka jingker khu ka jong blai ha ka jing ya lenti ka jong pi kum ki khon ki jong u ya ka ban pin so bha yo blai bad ka kitab proverb ka lanang ka balai khat ka san ka ong kum ni tu ngai how try la ka donot baro but what shanya hala ka jong ka jing shampang hala ke lenti baro to playu te un pen bait ye ka lenti jong me what long ubastad hala ka jong ka jing nyo to shapting you try but to kyar na ka basniu ni dei ban wan hajan jong blai ban don ye ka jing dei ka bajan but to try but about try usun syar ba uyalam ya ka jingim ka jongi kikso jong dujok kenom la ya ka bantor banyale ya ka jingim ka jongi ko kikon samla be je but yang ilang baro ki badan hang ni but kamat ka balai kalang pangin yaj ha ka jing sungrit to walk in humility. Da ka pangibot nuksa na ka jing im ka jong ukanrat. Lada pipuli na ka shiti ka jong upol sa ki Philippi ka lanang ba ar ka dekhat ka pasan ka angkum ni. To yo ya ka ni ka jingwat hapi ka balalong ru how Chris Jesus. Ubah haba ulalong haka duru blai shimla nyaw ya kapan bat ban long maringkat badu blai henrai ulapin sudai yalde udah shim ya ka dur mnau
haba ula jalong haga jing srem ki breu te haba ula syam yu haga rukom komu breu ula le red yelade haba ula jalong uba kongo wat hadu ka jing yap hoi ka jing yap ka dik pnaken namar kum tau blai ula kan tiu yu ba ula ayu ya kata ka kerteng ka ba lor ka kerteng baro ba ha kata ka kerteng u jisu ka ko seo baro kan yo dem krop ki jong ki ba breng bar ki jong ki ba kendo bar ki jong ki ba po jong ka kendo ken ba u thalet baro on yo plasna ba u Jesus Christ ulong utrai bangin yo ya ka jing mut ka jong ukan rat watla ulong uba kraw penban ulale red yeladi ban yo i ya kata kan nuksa hakajing syakri ka baula ai haswa ya ka baun pendap ya kajing temu ka jong ublai ya ka ban yap halor jong ka ding pna halom Calvary haka med jong kata ka jing kawai ya ka niam jong ka jing laj ka baula seng nong rem ya ka jing kawai utrai ula syem ya ki jat jong ki senran ya ka ban pensat ban ai ya ka jing syakri ban penkala ya ka jing snow tho jong ki bakim dai ban yat kum ki breu jong ka perthai ban perkhat kum ka perthai ban le kum ka perthai rai penkala khong pong ya ki jing snow tho jong ki baro ba ngilong mar kum ju hakmat jong ublay baru ay ya ka nuksa ka ba bhatam da ka ba ay ya ka jing syakri ya ka jing seng slakjat ka ba mangi baro ki prabangit haga balang ka ba ngi ya ka ban le halaka jong ka balang ka jing smurit kadai kata ka jinglong ka bam perkhat tang ya ka ladi henry ka long ka ba perkhat na ka bantaki we ka ba it ya ki we ka ba la ban sya hikai ka ba la ya ka ban pendam ba ban ngap ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing pen i jong ki we kabala ro ya kaban penyadai hapdeng baro badu jisu ukwa yang iban bud ya kan duksa bangin long ki briu ki bas ngorit ha ka jingat lenti ka jongi ya kaban syakri yo trai kumbakan ni kaktin jong blai ka ong blay yo bo sarang o ya le persa henry yo bo snowred o ai ka jing ai but am tang kata hapdeng jo ka jing ai lenti ladangi yai da kata ka jing snowred o blay kentiu ya ka jing em ka jing amen bangin long ki syakri ki ba shisha ki jong walau lalong bakrau ulal le red yaladi bat ngidai ia ka bandon ia ka ni ka ju ka jingmut ha ka jing im ka jungi Rick Warren Wong true humility is not thinking less of yourself, it is thinking of yourself less kalong ka basisha kajing le rit ka jongi kam day ka pangipan po iladi nandai ka day ka jing yo buram ka jongi ya ki wei pat ki parabriu ki pangi ya syam ya kendo ha ka jing ya lenti ka jongi ha ka emlang ka salang la kalong ha ka balang ru kum jo bat ki be ya ha ka jing songret ki long ki briu ki ba shanya om haka bol lani ka jing start ka jong ladi henry ki ba bu ye ka jing shanya how play bat ki ba kloy ru ban ai ye ka jing shakri ya baro
haba ki let sau blai ki let da kamen sim ka pendam bat kamen sim ka penret namar bagi tip bagi long tang ki brio ki basron bat ki batulat bat ki badang kam dia ka jing rap ka jong blai parabor ha ka jing im ka jong ki baladangi long kum ta parabangit ngin long ki khon ki jong blai ki bala sham snow bahado blai will find favor in God's sight. Kadang gawi quotation ru ni Ephesians ka baong kumni. In proud we honor ourselves. In humility we honor God. Hagapat pun kut. Tongin syarai bahaya di hagidi sngi ki bakado. Bangin lat na kajing sarang da kabangi syanyak teli hau blai. Da kabangi wan hajan jongu blai. But da kabangi yaj ha kajing sngoret. Bangin syam dia kajing sngoba ha kamat jongu blai. Bau blai undang gentiu na kabor sa kabor. Ha kajing yaj lenti kajongi ban syakri utrai. Kum ki kon ki jong u. Ban long katasami ka bakraw syaka pertai. Blai jong kajing sok. Unyo ya ban kerku yang i nam ta ka buram ka jong utrai. Amen. I aingo yu blay ka ktien ka jong u bala pen sngongi ne ka step man I aingo bu blay la juba bi jing dubai ka jongi u blay la yo ban kir khu ship kat dei e ngi ne ka step bat para banget tingi yo ban mi ne ka ni ka yeng ka bakentang ka jong u ringkat bat ki jing dubai ba u blay yo ban yarap ngi we baro bagen long ki bas ngoret ba u blay yo ban kin tiu ngi u blay yo ban kir khu pi pastor udang ai pi ka met ka bakot ka khia bat phidang la ban yekit kham hai ka kam bat ka jing shakri ka jong pi yo blay hang ni ko poi yo ban wai no ka jing shakri ka jong ni ka step ngi nyok ban rai ka jing rai ka balai spark hat san ka jing rai ka balai spark hat san ki jing tin ju ba phim la sha to sharai bat duai namar ma u hi ulaba to sharai bat duai hakjat jong u to yai shong sa hajan jong pi hajan jong u pin om kinja ka bor ye pi utrai un ai to sharai bat duai sharai bat duai shen ka sngi kan sa sep no to sharai bat duai ngi nyok ban ye yeng lang in rai ni ka jing rai bat hadien bin nyok ban kut kini ka jing rai nga song pha shibut e ban khot I pastor wan chwa di suting bin nyok ban wan chakmat ka ban nyok ban duai bat ban kir hu pen wai ni ka just sing check hợp đình jing dung ban jing leng ngọ tu sha rồi bát duai chen chen kaski kan sa sem tu sha rồi bát duai sha prang sha ning to nang ken jo ya la kam ram to dang ha u hi to shu yai su to sha rồi bát duai sha rai
Parhaga bawaino jongane ga jing shakri ga jongi yame. Ublay ubadai hok ban yo ya ka buram bat ka jing yaro baro. Ubagaktin ga jome kapen kan mau yangi. Bayame on man kraw yangi on man red. Kumbang layos ngeu ko kenrad be. Yaki kentin nagaktin ga jome lengbau shakriu jome try. Bangin nang banlong gibas ngauret habame pendon kam yangi. Bangin long kibreu kibas ngauret habame melakentiu yangi ko try. But barabor bangin shong hakikjat jong kading pana Calvary. Pelajangi di ki jingkar ku ki jome kopa bato daai baka jing it ba ka jong ublay ukpa ka jing aye ka jong Jesu Christ bautrai ka jing yesalok bat ka jing penshat bor ka jong umen sembakoi kilai hawai ublay kin shong kin sa ringkat bat ka balang ka jome hangne ki kon samla ki bakodor Kibalong ka jingkarku nakabenta jong ilang baro. Yaki kon samla haka assembly. But nakabenta jong kiriukot hakaleng saudong jong kapertay. Nado menta bat shadoki bom jukot ngaduay. Amen.